Shubor nakaslem jong udawsan hima. Ki artali ki kan hon yele kai football ka jilla ki lalong balapan kre bani shim menta ka 62nd International Subroto Cup Football Tournament kaban long mentau benai ha kanong ba Delhi bat ha Bengaluru. Kan hon yele kai under 14 jong ka HK Singh Secondary School kaban West Giant Hills kan le shim menta ha Bengaluru kan ba ka Assam Rifle Public School na East Khasi Hills kan shim menta ha kanong ba Delhi ha ka kerdan yele kai under 17 jong ki shinrang. Watla ka kanhun ki thai under 17 jong ka Sidon Secondary School na Riboy District Kalawan Paino shala yeng hadin ke jingsha rem no ha ka quarter final hanai ki te ki atli ki kanhun jong ki shinrang ki la khamil inti bane le kai bha ha ka te ka lampong badru banwan ra buram me ka jilla hi bro ka we ti kom ta na kalyang ka tanat le kai jong ka sor ka jilla ha ka arpun riu tarik unai lur arajar apulai kala penlong ka jingyalang ka ba kerpang ha conference hall jong ka te ka slam tarikam na ka bantaban ai khoble haringkat ki kentin ket bok ket riang ya kita ki arli ki ken hon bakin ya le kai bha ka te ka lempong khna makin la ban ken jo sha ka thong ha ka ni ka singi lai don lang deputy director ka te ka tanat uba PB Warnong Bri komjo assistant director baru balong ru district sports officer ka West Giant Hills uba ki pasa DSO East Khasi Hills uba o mau tho uba khlain perkhat sim le ki no hi kai jong ki te ki school haringkat ki kmi ki pa jong ki khna or ba mismo flow ban ha ikiras di team dan lain represent state sport New Delhi dan international sport football tournament so we ban next sport we dulu dan we pada ini di next one I jadi tu yang itu na ya kai ngam dan hungi di mana dia kan mau pasal dulu motor dulu so kecil dia kai nomor 1 kamkut dan kecil dia kai mau jadi ke prospect yang fee in the future mau ni dah piong saya dia kai tak pun sayang mau ide ban kia ban ya kat kulit kecil di hapan kia mau nama batang kecil dia kai dia si kenung nyalam mesti kai dah tahu kuat juga kamar dengan di start kuat mau tapi bapongsan dia akan bagi sama mau kemohon mengaruh sports person berarti sports person ni poi tadi level tu dia punya lagi kan dan mulai ni pun tak boleh kan mulai ni kuliah so ni minat tak ni kuat itu kebenin kong shop nga ai ngu blai ba kat bat nga ba team ku jomni ba school ba koi ada jipun haga jigality ke district level state level tengam la aklam da ai kebenin kong ya EDSO juga East Khasi Hills nantagi office jong kater of sports and affair Meghalaya kibala support yang ni haman ki bentak dengan kam te halor ka jik kre jungi nantaka national level ba international nga kuam nong ba ngila tristom ngila ai mat ba mensiam kajing ya tristom ni kenang lai ka commitment yuki ka dedication yuki ba tentang ni haban haki por ba nimju practice ni haban practice nama ba ka schedule la school kalong tingkat ba khamtai tamba anyway ni ya persang hi ban yo ki training apa por badai te katim ga along ready both physically and mentally ru along ready ba tengah community ba kila ban perform keju ka rukom perform ha ka state level la ne khamba shu bani ka taru te kena kikmen bat kilong ready ban lech dia tengah kermen da kajing yalam ti jong blai ba kajing kerku kudo naka jelam Meghalaya bat naka school bat baro ki nong kersan ki kepala ni kinoi kai bat baro ki brio ba Meghalaya tengah kermen ngin ai kajing khun ka ba itanan bat ni ngakular ba met min sim ngin ai tilot antang ra ka buram ya kajela te ka Subroto Cup ka day one of the major tournament jong ka school te ni shimi kena ki balong ki bala ready ba ban lekai te kena ki bala long ready ba ban lekai te kidai na po bachung butia hi ante school te henrei kindiat ki bombe bachung butia pat ki lekai ki pat ki tournament te kum ka jing confirmation kini bar fa ki kena bachung butia football schools te kajing tai op ka school klai rap ikna punya platform klai rap ka school bahkan participate bun tournament te kini bar fa ki kena bachung butia but kilong sha ki ba ki ba long ready ba ban lekai ba ki bala i ba kadang kamtang ban yalam ti ki tang ban snai ka team ka bebiang haman kini ki tournament te ngi community ba kini kena ki ba dan sha ka sap ka bang alum na ki mdei tang na Meghalaya ngidum na keleng ka north east ru te kermen ba kini ru ki laban contribute ya ka state team ba ki laban ra buram nam ta ka jela
Nokong ngaru ngliang jonga kwa ban ai ngo ngoblay nomor la don kad bat ngi nadu district level hadu ke state level bangin layo ke jingjok menta bangin pekrek ya kata international Subroto Cup kaban lang ha Bengaluru kan nokong nga ai kublay ru yo DSO jongi sar ke pesa nangta naga yang jongka office ka directorate hakaba kala ai ngi sibun jingerap nadu ka praktis nangta ibarok kinong pesan jong ka miklia pad barok hi ki nong miklia hakaba kin kersan kin ai kata ka jingduai yang i barok hakaba kena jongi kin la ban le kai ba hakaba ngin wanra ya kata ka jingjob ya ka nam jong ka state bat ya ka district i barok poi hakani state level ngindang ngi dang don sa kumbaong lai jika sau jika position bangidang duna nringila ready nringila penbiang kita gi baduna don position baduna ngila penbiang kita gi kena nang tangi kmilti ba kini lek kai bai kena jong ikublay oblay hakawa da emlang churuk buka skor wi piarurok kawi wada yo aske jingjab nanduk na district state wa yulutia wa langba kajing emlang yong u ngai skema wom e neni haular pesan di state hawo ye wan ra buram ye state yok i kami khalia